Namar ka jing sha shim kabu ki khna school ki balai bawan de ki boss hakasi palai jong ka tayo ki me ki pa jong ki khna school kila let ban ujor ha managing director ke MTC halor ke jing pen ki palat put ya ka dor jong ka bai boss ki khna school nakashipawa jar south pa san potengka jaka khatlai hajar news pa san potengka shisnem Eastern Air Command of Shillong, Kalapan Kio Kabai Bus Nakash Pawajar South Pasan Potengka, Shaka Kala Hajar News Pasan Potengka. Nagaliang Kimeki Kpa Kakat Pratrik Kalalangkot Arjar Arpusau, Kilalit Ben Ujore Kania Command Managing Director Ka Meghalaya Transport Corporation Uba KL Nongbri Hak Office Trikam Jung U. Habakren Shakilat Patai Kubor, Nagaliang Kalong Kemi Bapa School Kikuan Ha KV of Shillong Ikong S Karjana. Ile tu bagani kejeng pen kio ka baybas kalong ka bam berhenti lang namar badan ne kilong kemie ki beseu ha kador ka balong 10,000 saus pa san potengka badan pat ki bahap penseu ka dor thamai ka balong khatla hajar news pa san potengka na ka benta ka snem ar hajar ar pusau ngan ongi pi ki cibun ma ki jing la dangi lap ki ni school bus teng ki school bus teng ngan ongi pi ki khulung ki ba san snem riu snem ngila siu da ka dor ka ba capacity ka da ki 10,000 tihan rei kulung kibasan sem nong orang pikin habia kini seat kamlong kum capacity kin habia kini seat kulung banyak sem habia kini seat bat ki kena ki bala he kata ka de bengi julak berbo kajing tap thnyan ru kadon tihan rei ngili li bala yakir shate shalas chalai mer sau mer teter bon kim ju khamyo jaka shong shu ikon ti ha kajing sha kat kum kodor bengi seat be one seat kawai ka seat am tawai kena han rei kat ba kajing lap ko jungi kolong bagi khoni dalawan jan me complain bangi habia kini seat laingut atau ikut hak syong sangut yang dua sih. Wan sih laingut ikut ikut nalo kata bat kajing kia jangka pelakot kajing ki bat tiffin bag bat I mean bat tiffin nang tabat water bottle kajing kia sikot berban kata kala bersam mi kilung ki ba kamtang ki ban nyaus nam kasnem kata dengi julak perbuan nama ki kon tinggi men ri la pas kun tadi kisnem kata ngi julak perbuan tinggi kirpar kan yang department kan syum kia nya nakaliang jong tikat tu kat yang ngot ki ala nakaliang jong government ro kan syum kia kan ni pentet bahar ka bai ro kajing e ban kai Teka ba peling ngok susu yang ikum ki kemegi pa ka bangi keren syapang kan ka bicycle bus kalong ka bagajing penkiu kensan ka bamsong nong rim namar ha ka bai de mangi ki baya trei bela basya trei bela beria namar nia pha ya ke school ki khon sya ke central school namar bahang te ka bicycle ru kadang khamduna le singala ban ong tang kumban 3000 subnai ka lam long 8000 quarter kila dengi pa ki school private lama nang kamram rei namar ba le sing la ban ong la da kabiang ka school government ha keleng ki jaka tingi la komisi nang kendong ila ban pas kendong ni bro minta kita tak kami be sor nama ka school ka biang ti henrei ka bakta pada ingi minta kolong ba ka bay school ka duna kata ka bay school bus ka kiu sa bapalan ti ka bayanu jor pada ni dapat na lor kata ambil kata ka ba kani ka dor khatlai hajar news pa sam thoru im ngatarai na ke department jong ki klempet kat kum ka kilometer nama kani ka di kilom ya baro ki barung ki ba kiu ka bus ki kena school ba kiu bus nandu na renja na maulai le sing na pi kani ka ju ka dor khatlai hajar news pa sam thau tikat mamangi na lai meru ni ham ai ka dor khatlai hajar news pa sam thau bada ka di ka dor ba mentau snam tikat bangi wani krani yai director menai yong balai pi wan ot tang mapi tinggi ngong ngi dan ki kon hayeng ka sangot sangot ki dan ki balai ngot sangot ki bapa na kaju ke school ha kaju hi ke bos te kelak tak jur kelak poi teng lak ne silak duna kan poi la da kadek ni ka dor khatlai janyo pa san phau ti kelak khia bahasa ti ong ba kani kadai ke jingi kran da ka bot ngam tip kala dan sisa kata jing kran ne em henrei kata kadai karai kat bangi dai keli sethi sepo antisir ki ong ba kani kala dai ka ba balak ti kena bakla ti ka bai school bus ti ka bangim su thu shu kan namar ba kalau ni pet ya kajing thu jong ka government hakini ki mention snam kum haki kum ki kajing ekran ni ka assembly mention snam ngosngo beki ong ba ka government hi kan persangkat pala ban penduna ya ki private vehicle kenang ban lakta ya ka traffic ndrei mental ada kajing penhe jong ka school bus kalong kum ni kanang ai la thu pada yo pai ba bon sei la ka jong ka da private bus tekan kala ni ki private vehicle bakin ya de bu school ki kon tin nalo ka taru ni penpa ku jing sokya ni kalong bai ba ni da terpat na kaliang jong ka sarkal ni ngap terpat na kaliang jong department kan bishar benia pha ka bai dai bakan ni namarngi ni suthu bakla ta shisha kat sebab hai pai ba usyam bitang jing jenja pagi jing shaluk te sudah namarkan ni la penpa bai ba
kala salute ka pelajong ki beria ki belar ya ti hakabai dei bakaniru hakajing kran jongi menne bat i directi ong baik ba undan bawan ujor namar le se ki berang bun hi mentau senam kimpat tip ya kanika jing pen thamai kanika dor namar tang katu kat ningut ki balawan pen thamai ka kat bos aku antisian ti tidang lap tang katu kat ningut dan hakani keju ko ngalap ba kala tak sisa ya ka pisah di jong hidup kisuk di nakata miwan banekran ni yang director mentah kasni di hakabai dei bakani kerpat bat mentah kasni hing kerpat gitu ki kime ki pa ki badan ki khon ki ba phas ko lang te pok ki vi hi di ngi kerpat ba da ka jing dan lang kat ningut ho ni de ki khon ki ba ki kime ki bangi dan khon arngot laingot sangot ki dan kim nang ki para ki be pha ki jo sul ki kala khia shisha di ngi kerpat ki kime ki pa ki badan ni ki jong ki khon ba da ka jing sim khialan na kumta ki khon jong ki namar ba nila bandong ya ka bala dep in khen ka de history handrai ka kamram jong ikum ki pat ba hi ni dei ban shim ya ka responsibility la ne ka duty ka kamram jong ikum ki pat ba hi bangenya kren ka bamenta bat ka ban sawan namar ba la da ka ki shi ki kum ne man ka snam tang snam arhajar afusan kan sapoi ka bai school boss cheki khat rew khat nyo hajar shi snam te na kata kan ikan ta bha kum bai ong director men ne bai ong bakala kiu bha ka bai petrol ru man ka banai man ka snam ka kiu hadu ka no tak bai petrol ngi pendan kam bai petrol man ka si ne ka kiu shi ya tingka kam dei ba ka kiu ki hajar